Thombor naka-Phlim jong Nongtuh Hima. Kajingyo yakibut naka Spanish crime drama lani ka Phlim money heist kalaja shisha hari Italy ha kabaki nong Thombor kila siat penbethai ya ka kali bakit Pisa ya ka tega dorki ki nong ya linti ne ki motorist kila yo ban ring ya ka tega jingja kabapen I ya ki rio Thombor bara tiarele ne ki firearms ki bami na bun ki kali balayeng hajan ya ka armor van lani ki kali ki bala banyada na ki jingsha Thombor bat ban ka linti ya ka katu kat ni na ki nongtuh ki lara suloi ban siat bat pen bethai da ubom ya ka kali badda ka bare elade shadien ki kali kite ki nong Thombor ki la penon kam da ki bom ban pen bethai ban rung shapo ka kali hadien kata ki la phetre hadien ka jingele bat ki pulit katkum ka jingyo lum na ka khobor India Today la yatho ba ya ki but la long thik kum ka drama ni ka Phlim money heist bat kumjo na ka Phlim ba pau nam the Italian job shia jar khandai spa andre khandai halor ka te ka jingja ki pulit ki la persang ban be ya ki nong suba kat ba ki persang ban phetre la yathu ru ba ki bor sanchar ki la kem ya arngut ki brio ki badon ka jingye dei bat ka te ka jing Thombor kat kum ka jing thu jing ki la pathai khobor Italy kini ki nong suba baro arngut na fogya hagajila poklia lakem yaki hadin bakila e no ekakali alfa romeo bat phet lingba ga lingkha kabadan hajan le thu baki he officer kim shumla pentikna yakajingyo kem ki pulit ya ki teki nong Thombor henre watla ga ta ki pulit kidang beteng bat persang ban wad ki bedang don kti ha ga teki jingjia uwei par officer le thu bat batai ya kani kum ka kamba namar ba om don manu na ki pulit bala mensaw ha ga teki jingjia